Kaei kaei kaba leh ka party VPP ka dei kaba bakla suda lane ka bym biang suda ha kiwei pat ki party. Khublei ïa phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video ha kane ka channel, U Tip Lang Channel. Ka jingpep ha ka election speaker ka long kumba kyrshan ïa ka liang synshar, ong u heh jong ka UDP. U nongïalam ka UDP, kata u Bah Titosstarwell Chyne, u la pynpaw ba kum u nongshong shnong jong ka jylla ba ka jingshong marwei ka jong u MP jong ka Shillong, kata u Dr. Ricky A J Syngkon, ka shong ha u ban rai. Bad u la ong ruh, hynrei ka long pat ka jingsngew sahnud ïoh kan pynduhnong, hynrei lada ka long na ka bynta ka jingmyntoi kan bha shibun. Haba kren mynta ka sngi, u Bah Titosstarwell u la ong ba kum u MP u donkam ban don ka jingïadei paralok bad kiwei ki paralok MP, hynrei ka jingbym treh shim bynta ka jong u ha ka election ban jied ïa u speaker, kan don ka jingsngew ba ha kano ka rukom u speaker un ñiew ïa u MP u bym treh ban ïashim bynta ha ka election. U Bah Titos u la ong ruh ba ka rai jong u MP ka la pynshaiong bad ki la don ruh kiba kynthoh haba ym treh ban ïashim bynta ha ka election ban jied ïa u speaker ka long kumba kyrshan ïa ka liang synshar. Kum u nongshong shnong jong ka jylla, u Bah Titosstarwell um sngew shongnia ïa kane ka rai u MP ka Shillong ban ym kyrshan ïa ka liang synshar ne ka liang pyrshah, la ong u Bah Titosstarwell. Paralok, ngi la ju ïohi na kawei ka por sha kawei ka por ba kaei kaba leh ka VPP ka long ka bym biang ha kiwei pat ki party. Kane ka pyni shai ïa ka jingwad daw bad ka jingwad dong jong kiwei pat ki party ïa ka party VPP lane ka party PRA. Hynrei kum ki paidbah ki la tip shai bad ki la ïohi ruh da la ki jong ki khmat mano ba ïeng skhem ha ka nongrim bad kino ki bym ïeng skhem ha ka nongrim. Namar kata kum ki paidbah ki shaniah tylli ha ka VPP namar ki tip ba ka VPP ka leh da ka jingstad bad da ka jingshemphang. Ngi lah ruh ban ïohi ba ka jingbym leit jong ka VPP ban ïashim bynta ban jied ïa u speaker ka la pynsat siah ïa kiwei pat ki party namar kim ïoh lad shuh ban wad daw lane ban ong ba ka kyrshan ïa ka liang pyrshah lane ban ong ba ka kyrshan ïa ka liang synshar. Namar ka jingbym ïoh daw lane bym ïoh lad ban ong ba ka VPP ka kyrshan ïa ka Congress lane ka kyrshan ïa ka BJP lane ka kyrshan ïa kano kano ka seng. Kine ki briew kiba pyrshang ban wad daw lane wad dong ïa ka VPP ki la pyrshang sah ban ong ba ka jingjied MP mynta ka snem ka long kaba lehnohei namar u MP jong ka Shillong um treh ban ïashim bynta ban jied ïa u speaker hapoh Parliament. Khamtam lei lei haba ki ïohi ïa ka fake news lane ka khubor thok kaba ong ba ka VPP ka kyrshan ïa ka BJP. Kine ki briew kiba ju sngewtynnat ban wad daw lane wad dong ïa ka VPP ki la pyrshang ban pynheh ïew bad ban pynthohbria ïa ka VPP. Hynrei ngi tip shai ba ki nongkyrshan VPP ki dei kiba skhem jingmut bad ki bym kylla dien. Paralok, lada phi sngew dei lane sngew ïahap ïa kane ka jingkren, phi lah ban share bad ban like ïa kane ka video. Wat klet ruh ban subscribe ïa kane ka channel na bynta kiwei pat ki video. Khublei shibun.